ïa ka jingsngewnguh ïa U Blei Trai Kynrad, uba la don ryngkat ha ka jingïaid lynti ka jong nga, ha kaba nga long kumne kumba nga long, baroh dei namar uta uba long nongpynim bad u nongsiewspah u jong nga. Ai nguh ïa U Blei ha kane ka por ka mynta nga lah ïa ka ban ïadon ryngkat bad phi kum ki khot jong ka CNI hangne hapoh ka balang hangne hapoh Nongbah. Bad nga sngewbha ban ong khublei shibun ïa ka program committee jong kane ka Khasi Jaintia Annual General Conference 2025, kaba la kynmaw ïa nga ban ai bynta ïa nga ha kane ka por ka mynta. Khublei shibun ïa i nongïalam jong kane ka jingïaseng, i Dr. Dades Thugru. Khublei shibun, Doctor. Ai khublei ïa i Ma John Tariang ruh, iba la ïa pynbeit ïa kane ka program ka jong nga. Khublei shibun ïa ki ktien pdiang ka jong phi. Sngewbha ban ai khublei ïa ki padri kiba don hangne, deacon, ki lay leaders, bad kumjuh ruh phi ki para bangeit baroh kiba don ha kane ka por. Nga kyrmen skhem ba lyngba ka khubor kaba U Blei u don ban pynsngew hapdeng jong ngi ha kaba kum kane ka por, kan long ka khubor kaba don bor, ka khubor kaban thaw thymmai ïa ka jingim ka jong ngi kum ki khun kiba la siewspah ki jong U Blei. Bad shuwa ba ngin sngap ïa ka khubor, nga khot ïa ngi kane ka por, ngin ïa phai sha U Blei ka jingduwai. Ngin ïa duwai. Ngi ai nguh ïa me A Blei bakhraw bad A Blei badonbor baroh, na ka bynta ka jingïeit ba ka jong me, ka jingisynei ka jong me, jingaiei jong me A Blei kaba dap biang na ka bynta jong ngi. Ngi don kumne A Trai kane ka por ïa kaban sngap ïa ka jingshisha jong ka ktien ka jong me, ha kaba me pynïeng ïa une u shakri barit u jong me A Blei, ïa kaban kren ïa ka jingshisha jong ka ktien ka jong me. Kynrad, ngi ai nguh ïa me ba ngi la ïoh ïa kaban wan sha me ban rwai ka jingrwai jingïaroh. Ngi la ïohsngew ïa ka jingïalam na kaba pule ka ktien ka jong me bad ka jingduwai. Hooid ko Trai Kynrad, ngi la ïohsngew ruh ka jingrwai ïaroh lyngba ki choir bad ki khun samla jong ka balang. Ngi la ïoh ruh A Blei ba ïeit ban ai sha ka kam ka jong me. Nga ngeit skhem A Blei baroh kiba ngi la pyndep haduh kane ka por ki long kiba biang hun ha khmat ka khet jong ka jingisynei ka jong me. Ba kane ka por ki khun ba siewspah jong me, ngi don pat ko Kynrad ba ïeit ban ïoh ei ei na me. Kaba me A Blei nga ngeit men kren ko Trai Kynrad, lyngba kane ka khubor kaba me don ban kren lyngba u shakri jong me. Isynei ban kyrkhu A Blei kane ka khubor. Isynei ko Trai ban pynkhuid ban kyntang ko Kynrad kane ka khubor bad ki rmiang shyntur ki jong u shakri barit jong me. Khnang ba kaei kaei kaba ngin ïohsngew kane ka por kan long ka bor na ka bynta jong ngi iwei pa iwei. Ha ka kyrteng ka jong u Jisu Nongpynim nga duwai, nga pan bad nga kyrpad ïa kine baroh. Amen. Ki para bangeit baroh, ka title jong ka khubor kaba nga kwah ïa kaban wanlam hapdeng jong ngi ha kane ka nohphai jong kane ka sngi ka long: Aïu ba ka pyrthei ka ïohi haba ka peit ïa phi bad ïa nga, kita kiba khot ïa lade da ka kyrteng ka jong u Jisu? Aïu ba ka pyrthei ka ïohi haba ka peit ïa phi ïa nga kum kita ki Khristan? Para bangeit baroh, nga kwah ïa kaban buh ïa kane ka jingkylli. Uei u Khristan lane kaei ka Khristan? U Khristan ne ka Khristan hi i dei tang ki briew. Bad ki dei ki briew kiba long hi ki jingthaw kiba kordor ki jong U Blei. Bad haba ngi phai ruh lehse sa kawei pat ka jingkylli.